Ban Rakhe yak jingat lanti jong ri India nado balayo yak jinglai loj na jing sencar jong kitoli kasang Samla Shillong umsning Patarim kan Pynlong yak jinglekai football na bynta ki Samla ka thany yak bala tip kum ka Independence Day Cup Inter Village Knockout Football Tournament yak bon pani lekai hamanani lekai jong ko umsning Sports and Cultural Club lapan mangru da ka song pisa ka basan pho hajar tangkan na bynta ki nongjob ban arpsan hajar tangkan na bynta ki bawan bar rangkat ki kusnam shimet na bynta ki nong lekai ki bakansai ka entry fee lane ke registration fee ban penrong kerteng ye kanhon ilekai bane bynta ha kane kelampong kanlong arjar sanspa tangka kawai ke kanhon katrik ke bakhadu ban pediang ye ke bakwa bane bynta kanlong ha ka laipol tarik ujliu arjar arpsau bat na ke bynta ki jingtip ki bakham bani asushu ki bakwa bane bynta kin phun se kin nopniat hau number prasau iwe san khandai lai lai nyo lane nyo nriu ar nyo khandai pra ar pra nyonat ka Greta Solutions Training Academy ka bay training card bat ka Sarkar Meghalaya ka wan ra shapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo e ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmin toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools bat placement ki seats ki long ki baduna join no menta ya ka Greta Solutions Training Academy bantip company follow yengi ha Instagram Facebook but YouTube channel lani phone ha uni number no real sound not dai san nyo 7640957777 join not menta